Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong Trai jong nga dei na Laityra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Nga kwah bam ice cream bha haba nga ïohi kumne phi tip. Peit kine hangne, baroh ki i bang ym dei. Tang ba ngam thied phi nangne. Nga tharai ki don kiwei pat ki dukan kiba kham bha ban ïa kane. Katai hangtai ruh ka dei ka dukan ice cream. Ish, peit hangne ki don bun bun flavor. Kum ki sohpieng, ki melon, ki coffee, bad kumta ter ter. Tang ba ïa kine, imat la shna bad ki artificial flavor phi. Ish, peit ki bun bha kita ki ice cream kai ba bun rong hangta ha khmat dukan. Ale ale phi, ngin ïa leit rung hapoh ban ïa leit thied daw ba shisha. Wow, ki bun bha ki briew hapoh, nga hap ïeng daw laiñ. Rung rung phi. Ka biang bha la kumno kumno la ïoh rung hapoh. Ngi lah ban shem bun bun jait ki flavor. Nga la jied daw chocolate bad u vanilla phi. Da peit na jrong kumne te u i bang bha. Phi ruh phi ïa kwah bam. Ap phi mo ngan ïa mad shuwa u bang ne em. U biang hi tang ba um da bang phi kumba nga la mutdur. Nga te nga bang ïa ka flavor vanilla phi ban ïa u chocolate. Tang ba ïa une u chocolate ba tylli pat te nga bang kein phi. Ani nga khlem ïohi ki statue ki la jaw dud. Ki ong wat nym peit, wat nym peit i kong Marina ba bam ice cream. Hynrei te ngin sa kwah lang. Ale ale phi bad nga leit synran ban thied ice cream ba kham bang na kawei pat ka dukan. Nangne nga lah ban ïohi ïa uwei u ice cream uba heh bha. Peit ka dukan ka don ha kyndong. Bad lada dei bym don u ice cream kai kumtai, ym lah ban tip ba ka dei ka dukan. Ap mo ngan ïa kam bha shuwa ïa ka surok. Ngan sa pyni ïa phi u ice cream ba heh bha. Phi ïohi ka jingheh jong u. Tang ba ngam i bang phi nangne. Ani kata ka surok ka khim bha. Bad peit ki trai ïing ki pynbeit pynban da ki syntiew ha lynti ïaid. Kane hangne kein ka dei ka dukan ba shna hi ïa ki ice cream. Nga tharai ka dei ka top ba pynlang ïa ka dud, ba shna ice cream bad cheese. Ka don sa kawei pat hangtai. Bad ngam pat ju ïohi phi ïa ki top dud ba heh katne katne mynshuwa. Ale ale ngin ïa leit rung hapoh ban thied ïa u ice cream ba shna hangne hi ha dukan. Oh, peit ki dei ym tang ki ice cream, hynrei ki cheese de. Ki dei ki ice cream ba la shna da ki briew jong kane ka dukan hi. Peit ki don bun jait ki flavor. Nga la thied da kane ka ice cream ba la shna bad ka ngap bad ki kynja shana budam. Yummy yummy. Ngan sei noh wut wut phi. Namar ba ka shit ka sngi, hynrei te un sa um noh kloi kloi. Shait long khnang, ynda kwah bam noh wut wut ka jynjar ban plie. Hato, oh, u la sdang um phi, nga hap bam noh wut wut. Phi ïohi ka don ka ngap bad ki kynja shana budam. Ka bang palat. Nga ruh nga sa pyrshang shet noh ha ïing kumne phi ba ka bang kumta. Sngewpyngngad ka met. Wow, ka jingshit mynta ka sngi te phi. Bad phi tip ka jingshit ka la kiew haduh jin 35 degree. Na kata ka daw ka dei ka por kaba biang bha ban shna ice cream. Bad na ka bynta kane nga donkam 500 ml ka dud, 250 ml ka cream, hynriew tylli ki khangai pylleng, 250 gram ka shini, bad khatduh ar tylli ki vanilla pod. Mynta ngan shim ïa kane ka dud bad ngan shet pynih ïa ka suki suki hadien. Nga pyndonkam da kane ka dud kaba bun khlaiñ bha kin phi. Katba ka dud ka dang khluit hadien, ngan siah ar liang ïa une u vanilla. Ngi lah ban pyndonkam da ka vanilla essence lada ngim don kum une. Ngan khur ïa kine ki symbai ba jem napoh jong u bad ngan shet bad kane ka dud. Bad khnang ban ym pynleh noh ei ïa ka jingsmaw u bih, ngan thep ryngkat de bad kine ki ri ne ki pod. Katba ki dang ih hadien, ngan shoh pynlwit ïa kine ki khangai pylleng. Ngam dei ban klet ban shoh bad kane ka shini. Ngan shoh haduh ba kan da um bha bad phuh. Mynta da kane ka dud kaba la ih bad ba dang khluit, ngan kieng khyndiat khyndiat ha kane ka pylleng. Bad ynda nga la dep khleh kumne, ngan theh kylla biang baroh ha une u khiew. Ngan pynmeh biang ïa ka ding kaba jem. Bad khlem sangeh nga dei ban kieng suki suki haduh ba kan da kylla rben malu mala. Kum ka jingrben ka custard kin phi. Ngan pynlip noh ïa ka ding bad ïeh ba kan khriat malu mala. Mynta ba ka la khriat, ka la dei ka por ban thep noh sa ïa kane ka cream. Kane ruh nga la buh hapoh ka fridge ba kan dup khriat. Ngan khleh milai lang noh ïa baroh. Phi ïohi ba nga pyndonkam bad kane ka cream, ka la long creamy bha. Nga kyrmen ba ngan ïoh ïa u ice cream uba bang bha ban ïa uto uba thied ruh. Ka la dei ka por ba ngan buh noh hapoh ka fridge ba kan dup khriat. Kam long kaba eh eh pleng phi ban shet ice cream. Mynta ba ka la khriat, ngan sei noh ïa ka bad theh ha kane ka jingkdiang ba long tin. Nga shem ba ka biang bha ban pyndonkam da ka tin, namar ba kane ka jingkhleh kan sa khriat kloi. Mynta pat ngan buh ïa ka hapoh ka freezer. Tang ba kam pat kut tang kumne, hynrei nga dei ban sei ïa ka man ka 20 minit bad kieng ïa ka kumne. Ïa kito ba dang long um long um nga wanrah hapdeng. Hadien ba nga la dep kieng, ngan buh biang ïa ka hapoh ka freezer bad ngan sei ïa ka man ka 20 minit kumba saw sien san sien. Phi ïohi ka la thap long rben bad jan long kum ka texture jong ice cream. Mynta nga la thikna ba u la kylla ice cream. Nga la tap da ka plastik khnang ba kan neh ka jingkhriat kein phi. Oh, peit u la long ready. Ngan leit bam noh wut wut baroh shi tin. Phi ruh wan bam lang u ice cream jong nga. Namar ngan ym lah ban bam baroh shi tin marwei. La i bang bha uta u ice cream vanilla. Ngan tong shuwa tang ar scoop phi. Ngan mad shuwa u long kumno. Un bang ne um bang ne. U kham bang ban ïa uto uba nga thied na dukan ruh. Ngan shna ice cream noh kumne man ka por phi, namar kam long kaba eh Bad nalor kata, ka kham bang bha ban ïoh uto ba thied na dukan. Phi ruh sa ïa pyrshang mo, bad sa ïathuh ïa nga u long ne um long. Te bye bye. Sa ïa shong suk baroh, bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Laitera Roots. Bye bye.